Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka khuid ïa ka wah Myntdu kaba sngewkhia halor ka jingkylla rong ktieh jong ka wah Myntdu ha kine ki sngi na ka jingther u lapbah bad kaba buh jingma ïa ka jinglong jingman jong ka umbam umdih ba la sam da ka tnat PHE sha man la ki thliew ïing jong ka shnong Jowai. Ha ka 23 tarik Jymmang 2024, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Khro L Pariat, ryngkat ka jingsynran lang jong ki waheh shnong ka sor Jowai, ki seng longkmie ki la leit jurip ïa ka jaka pynlang um jong ka tnat PHE Electrical kaba don ha Urkhla. Bad ki la ïakynduh ruh ïa u SDO ka PHE Electrical Division, u Bah Roskil Shalam, ban ïakren halor kane. Ha kane ka jingleit jurip la sakhi ba ki nongtrei jong ka tnat PHE ki dang bun kam ban pynkhuid ïa ki bynta jong ka jaka pynlang um, namar ba ka um ba tan na kane ka jaka pynlang um kam long shuh kaba khuid namar ka jingkylla um ktieh jong ka wah Myntdu kaba don ha Mupiah. Ha kaba ïadei bad ka jingkylla um ktieh jong ka wah Myntdu, ka khuid ïa ka wah Myntdu ka la lap ba ka khyndew ba la pyntuid na ka jingshna ïa ka surok da ka M/S Dhar Construction Company ka la long ka daw kaba pynktieh ïa ka um wah. Ka seng ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ban ïohi ba ki bor synshar district bad kumjuh ka Jaintia Hills Autonomous District Council bad ki bor ba dei ban ïada ïa ka wah Myntdu kim shym la shim khia ban leh ïa kaba donkam katkum ka hukum ba la kdew da ka National Green Tribunal halor ka mukotduma kaba la ujor da u Bah Sajay Laloo pyrshah ïa ka sorkar jylla.